wala kaladon ka jing maham man khang ya ka jing pem thei bom hakiwa namar wanra ya ka jing ta ikidok ha nalor ka koi ka khia kibrio hanre kani ka kam kadang ya peteng hadu menta kisngi haka khatlai tarik no pra arjar sau ka village defense party VDP nalor kiseng samla ka snong nongdom warmau sau west kazil district harangkat ka jitelang bat ka khasi student union western zone hadien ka jingyo jingtem na kinong rap bakladon ke jingpem thei bom hawa khri kilalik marmar sya kate ke chaka bat banyo kem ya laingot kibrio kibrang ti hakani ka kam hadien ke jing tokit kopnya alap bakini kibrio kide ki bana kasnong ki bahap haka eastern west kazil district bat kide ki lai thu kerteng kumuhan borling do usparli marbo bat upherus lingdo ya kabala IT no eki syakasnong banle ya kabadon kam do nagaliang jongga KSU warung saw unit bat ha teng ke jingya don rekat bat ka VDP jongga warung saw aden bagi riok ka sebut ke wabiang bagi don ki pardok persam ki jingi hi ibne na west kasihil ki bawan ban bom dusmon nane ban blas ya kane ka wakri baki yo e kidok ki jongki te aden bagi la ayat wet bat ngelap menta kasni ka kalai tarik hangne ngidon hangne harut jong wakri bat markmat i hangne kidon kini ki wayar ki ban putei ban yo ki kidok ki jongki te nagaliang jingi siau ba menong hangne ka por la ki siau si la ni pengat hoi benta ba ki pradok persam ki jingi ki mut ya ban penyap dusmon ki do wa ki pron hangne ka area ka jingi bagi jingi syangi kwa hi bedia telang kamtam na west kasihil bat na ribhoi ban penek persa ya gani ka wakri kamtam e kidok dok penat henre kerusi kilong ba ki pradok persam ki jingi barjan marpa kim senyau kalau gani ka jing temu babha jing kadong ka than jingi ban penek persa dena riang jingi ni kepat ba kiwe pat ki perlok prajor ki ba yo i lani yo senyau ya gani ka video lani ka jingwan jingi ne ka por long ba himde shu banwan lani ban let dusmon ban thang dusmon ya kido dawa kibran hone ka area ka jingi namar ba lada ngilek kumne kan poi syae kata galawe jadi kun ti jingi namar ngi bam ngi menta kan kut no lada ngi blasting menta kan kut no ngi hap perkat pat ya ki peteng penwan te ngi kepat sikwe pat ba kimdei benlek kumne kumili lap igini ki breu jingi ba na west kasihil ba kimdei shu benlek kumne ngi snyo ben yetu angne ba peteng jogini ki breu ki bang layo ahne ka por long kuhan han bor lendo na kan road usparli marbo na maulang rei bat up heras lendo na kan road de gine gide gibreu gi mengalap menta bat ye gine menta ni hamra shnong ka shnong ha jingalam sudar ka bakin sale na kaliang ka seksema ha ka ji relang bat ka KSU ringat bat ki volunteer ki VDP jong ka shnong te ha kane ka sini la yo ban kem ye kine ki gibreu gi bana tinapo west kasihil to eastern west kiba one ban blast dan ban bom hang te hawa kri te nyilayo ban kem iki te nyilawan ra iki yang ne ha po song te i akasnong bakan simbat besar iki te koi kwa ban phat ka bor la ne ka kerwo sia kinong seksong ba baro bayo small ba kan kalak pathai kubor ba na yang kasing samla tuju haka jingi trelang baga snong ringkat bat ka jingi trelang bat ka KSU di maham dan ni mana kino ki ba persyang la ne ki bamut ban awang bom la ne ban penthei bom hung te wakri ba nang ne chakmat bat hakisi balale ru kumjo kala don kata ka jing mana ba ngimsya yano ino bat ladang ilap in kembek bat nyentha ban yang mara iki sakasnong ban ini bat kasnong bakin bisyar iki te tangkane ka aji benar sebaro ki banyak small bagan kalap patah kibor ba kin ai ketika jingi trilang ba ngila e ban penek pensa iki do wa ki badon nang te ha po wa kri Habatin pej bahagi kashab plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya